After a 10-year hiatus from state politics, Dr. Fenela L Nonglait has re-emerged as a potential candidate for the upcoming MP elections this year, having officially joined the Bharatiya Janata Party (BJP) on the 22nd of December 2023. She expressed her candidacy intentions, highlighting her commitment to addressing various issues in the best interest of Meghalaya and its people. Dr. Nonglait clarified that if she does not receive a BJP ticket, she will not opt for an independent candidacy. Long candidate kaya ban join ni kapto kat ya kat no ka party hingla ban long candidate klam long the khat jong ka party de ka jing join jungaru ka long bat ka BJP haka aku atrik in December na do ka puaru ka bang Meghalaya pediang ken ti kawai ka banganga pediang hi halor kinong rim menta ka long ko mapila ya kali hoy ni em ngan long ni em ka candidate ngan long ni em ka kartong nung em ka aspirant ka day bat ngala pediang bat ngamdi kawat ban ong ban tieng ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem aja khatlai hakatuka arbanai bat hakatuka arspa vote ka bangaran bat ngatrai xyz ngala banumdan ka politics experience dari ABCD tingala dan ti habang perkat bah pada halor kini ki jinglong jingman pada ka baya day bat ka imlang ka salang ka jongi ka nongdem ka baning kong ya bang hoot ka day ka urgency ka jingkerki jong ke ka jingkerki jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ha ka parliament website ki balak ban kata ki banong ki implication ki legal implication ki long bed haki hok long try ki jongi tinga dan kam ban om tang bangan so tho yala de le ban pen so tho shi breu kum kano hi kai mensua ha long law college kum ka plidar hakani ka kam kum ka professional kum kanong ya site jong ki balang ba phe ni isnam ki balalai ki bangila job ki case keleng saudong hakaliang jong ka balang ngasngo ba kum ka khon ku stan kum ka ret pa hi ka dan kam man ong ba silent is not consent ba ka jing skam jar kam de ban long manini majority kini ki ke ego ban sawan namar 101% sure andal awan hi ka ta ka sarkar ha sarkar padeng ka sarkar pathamai ha parliament baning pong do kini ki an ki baladan pending ha po website jok parliament kin tray kam no dala atray kam ki an ada ngadi plidan pakai tu anuro ya ka an la hiru ban pen klem the precaution is better than cure de ka baning kong ya ka banga ong hoy no ko mau fi ka urgency ka long ba menta ka IOA the instrument of accession ka bangi kum ka jai ban rio kum ki khasi kum kita ki clear nong sensyas nong ki apusan tali ki state ni ki hima ki balaya soy hakatu ka sekolah ka bat ka sarkar phareng ka British Crown kadan hakatu ka IOA hadu mentang il adapsan hosnam pat dan jing itu da ka sarkar India hadu menta pat notify da ka sarkar India kalong ka bajenjar nga try pindi itu ka singa jing batay chunga wat ki he ki hanru nga abatay bahak kan ni ka IOA namar dan ngilale chapot ni haban batay si batay ni day ki ki authority kaju ladala syai la notify ya ka IOA da government of India ngim dan kam syo ban pensyai kaju ni day ki hima ni ki sima hado ako Supreme Court yang ala kali what sima it's hima one of the province jong ka jai ban rio jongi ka balayo ka jingi tho bangirang dan ka kshatriya ko ksik shado ni haban completely ni haban reaffirm ya ki hok long try jongi again and again the balai mla ban notify no ka IOA kadang ba kita kinong bisyar na Shillong ni na Delhi na gano ka court mo kila ban sipuli but kin sipen scam ya hok long try jongi ban tan try kami ka an as it is it should be a written law and a notified law ka scam din nakata daw ka jing don ka pakerti jongi ka day ka ni IOA bangi day ban yo no ka jing ko man siya ka lan jamar ka josh ka jo nimnam lang ka basngap jar nang ka bakren na IT yala de shipi ka pinsngo lada ka sngo day pa ka BJP candidate kan finalize ya ka kerteng ka chunga hakini pi banai tat kada ki finalize nilay nga tanga aya ngala ya ngala pinsngo
ngan rong nan ma kam ngam dei ban repeat mistake arja khatlai arbanai la shulong mtep shu mentalai banai shiteng life hundred constituency beyond my strength as a woman, beyond my strength ngan yai betul so tho ipa ka bangla ki profile jonga mentang singa launch ka profile ka bangai dei ba ka thong jonga kom ka candidate ngan launch benta ka si kumbanga ai sa Delhi ka profile jonga nga ai sa phi media menta ka profile jonga ka bang ki sa tei sa Delhi kila yo jing tip kila yo pulie ki de ben pulie ya ka profile ka jonga ke ei banga ngayeng teladak ka one ka finalization pangade mga ka BJP candidate dakan ni ka thong undan kaman kan pas nga ai guarantee bagi pai ba jung la da ki tip ki su thu nundan ba ong em ya kan ni kalanti ya ka banga ya menta re ka shilong tang nanta da kim tip ka shilong ka jing duna ka junga bangamla ban penpoi ya kan ni ka jing tip kita. That's my only personal approach ni appeal ni ka banga pensgo yapi ya ka baya day ba kan ni ka election MP kabas hadin lele ngin sedang yakran anda la de brai kata ka Delhi la ngalong candidate ni am wala ka taru ngadan jingerman na mabong ngomong habo bleu ple de mga bangalik balik butter ino ni ban thiet ino no ka de haba ka wan ka jingtawa ngala rum na ma phinum yo ticket claim rum tingala rum ngala pendap ka benta ka de ban kata ka set up jong ka BJP ngala pendap lut ka syong saki la da kisgude fine it will be well and good menundan si attention na ngahi ano ang mga kanrandian public nga gid nga ngamnum yang independent dalili ro ban o man pendan kambaklay ko vote chung pagba kan ways ka vote it will ka ways ka jay penrim ngamnum yang na mga sutho hi independent position ro tang ban itho iladir mi itho ang te habat mi itho kum no sido si Delhi te ka bahi bangilay ta ka bor shim da ka bor le da ka bor kidan ha ka bor ngin shim ito ka bor ka jongki bangin pendan kam. Discussing the border matter between Assam and Meghalaya, Dr. Nonglait suggested a possible review, emphasizing that it is not Meghalaya that has encroached into Assam territory.